khôn emailวันเยาkhi nọ nghiến nhá đi cao shit cha khi nọ xóa khôn nghiến nhá lệ mình ta cao miết nông bên im lá kha ngap ki baje ngap para marjan kia kemen kia risa kia otke thang bombula kia shat ia roi snow pa ki no ku ku imei im don im don dong in ya di snow kemen da shit cha da shit cha Christmas it may appear in I bu play bom le shi liang chỉ số un thế cờ ha jing men shi sha ti kun cờ soi na do men sim langi long ba cờ do men sim ka snow pa ba day ki ayom lek men ki we ki pong sop ti thamai bat ki para lokia let kai ki riu don burong ki alet pam cha tam hayin ki ba bit ba piang hayin jong i pat nei ba lei kim chu ket yang yang i bom let's night em mây hình đạt kỳ bà wan ai khu play cô mấy ba lê nghiêm chu let picnic pi shu let pelaman kas ngi ki we ki kmen lang ban i me i pa sha e i pa i ja ya thu le men ta ngap shani khôn wat ong kum ta ha berthengi don la ka benta la i jing yo long ka jo ha khmat u ble bet ki wei le me ru kim don ki shu shong sha kri kat sha bala ka long pop khut ban pet ben no ne ban bi sharia ki we those no don bo ba i me i dang em Christmas